Kani gadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alverine Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor man taga step. Penkop buram ulat ka jela Meghalaya UCH Vijay Shankar ye ki khana school ki belayo bat ki kerdan ki bashakhmat ha ka examen secondary school leaving certificate SSLC but higher secondary school leaving certificate HSSLC jong usnam 8,000 Penlong ka dream project ya ka workshop ha tura ban jiet iki counselor na ki school ki ban yarap ha ka jingala pat ba ban yakhun persya ya udrox. Khat artli ki college ki badang thamai ha Meghalaya kin sayo ban penya so bet yala di bat ka school ba jong ka jela ka Captain Williamson Sangma State University na ka benta ki jing pule ki ban sedang ha usnam 8,000 arpun rio ong menteri ketnat puli puthi ka jela urakam e Sangma. Bat ladap ban penkre ya lightly ki center thamai hashlong na kabenta ban penlong ya ka Common University Entrance Test 8,000 ki khubor ki babnya ulat ka jela Meghalaya UCH Vijay Shankar ulalet ban don rengkat ha ka jingalang penkup buram ki khana school ki belayo bat ye ki kerdan ki beshakhmat ha ka examen secondary school leaving certificate SSLC bat ka examen higher secondary school leaving certificate HSSLC jong usnam 8,000 kani ka jingalang kalalong hanin ka sngi hasilong bat la penlong ya ka dakatnat puli puthi ka jela da ka jingthmu ban ai buram ya ki khana school na kaleng ka jela ki belala ban le bha ha ki tai ki examen ki khana school ki belayo bat ya ka kardan ka baningkong ka baar bat ka balai ha ka SSLC bat kumjuru kitu ki belayo bat ikite ki kardan ha ka arts commerce science bat vocational stream jong ka HSSLC kilayo ya ka jingpen ko buram daulat ha ka jingalang ka baningkong kiwai pat ki belayo bat ya ka kardan ka basaw chapo kilayo ya ka jingpen ko buram kham hadian ha ka jingalang ka belalong Haraj Bhavan Darbar Hall ki officer jong katnat puli puthi kila yai ban baken yele kat bala ban penyo ya ka puli puthi ka babha ban penyari ki telong ai jingi ka ki ban ai jingmen to ya baro bat ban wanra ya ka jingkala khnang ba ki khana school kin nangla ban le bha la ka long ha ki thain sor ne thain nong kan dong ka workshop jong ka dream project kala long han ka si ha conference hall jong ka smell si tura na ka benta banjit ki counselor na ki school ki banyarap ha ka jingala pat ba banyakhun persya ya udrox uba bantai lang kharshandi director school education and literacy DSEL Meghalaya ringkat bat RTK Sangma district school education officer DSEO tura Tengmi Marak LSEO tura ki SEO kinohikai bat khana school na ki school ba pher jong ka district West Garo Hills lambar kinong try ka DSEL Shillong kila don lang hakatai ka program habakran hakane ka workshop uba bantay lang kharshandi ula pensyai shaphang ka dream project jong katnat social welfare bat kumno ba kani ka project kadang try shitom banya khon persya ya ka jingdi drugs ha ka jela ula banjur namar ba ka jingdi drugs kasdang ban kenrei what happening ki khana school katnat social welfare kalarai badai ban sedang no ya ka jingya selok ki khana school ki badang lait na ka shrip jong uni ujingdi kumta namar kani onjit ikino hikai na ka benta ban long ki counselor lani kinong ai jingya selok ki khana school uba kharchandi ula ong ba ka jingthmu jong kani ka program kalong ban kentu ki school ban jit ikino hikai ki ban long ki counselor kini kino hikai ki bala shajit kin sayo ya ka training ka ba shibnai kanthi Hassan Care Hospital Shillong uni u director jong ka DSEL ula ong ba ka jingdan kino hikai kum kinong ya selok iki khana school ka khmi lenti ba kani ka sienjam kan yarap ha ka ban yadai ki khana school na ka bangat ha ka shrip jong udrok bat kumta ula kantu ki principal ba kino hikai ban mi shakhmat bat is nok tilang ha kani ka jinga khun ban penlong ya ka jela ka bala lait na ki jing snew jong udroks Kabor Penyat District jong ka Ribhoy hanin ka sngi kala hukom ban khang khardep no marmar ya ka toll gate badang shupli dangshen da ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka surok ba National Highway ka bahan Rio ha dihar ka board district kala le ekani hadien balayo jingtip bala pli ka tai ka toll gate klem da yo jingbet ka babyang habakran halor kani u deputy commissioner ka Ribhoy u Abhilash Baranwal ulapan scam ya ka jingkhang khardep no ya ka tai ka toll gate bar ulaong balale ya kani hadien baladap pentikna bala pli ya ka klem da yo ya ka jingbet na ki bor ki badai pen ulapan shairu ba kanu ka kanhuon lani unu riushimet umla ban bu toll gate lani ban shim khajna na ki surok ba ni ki surok PWD klem da yo ya ka jingbet na ki bor bala bu da ka sarkar Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Naka station jong ka Akashwani Shillong ina bedeng biang pat ki khubor ki badang sa. Khar Artli ki college ki badang thamai ha Meghalaya ken sayo ban penyaso bet yala de bat ka skol ba jong ka jela ka Captain Williamson Sangma State University CWSSU naka benta ki jing pule ki ban sedang ha usnam arajar arpusan arpun riu. Menteri Katnat Puli Putih ke jela urakam Sangma ula pensyai baki college ki bakwa ban penyaso yala de bat kani ka skol ba jong ka jela kin hak ban weng no shwa yala de naka jing penyaso bat ka skol ba nehu katkum ka jing batai jong ka an. Kani ka jing pensyai kalawan hadian ka jing pentip balapha da u registrar ka CWSSU syaki principal jong arpo arteli ki college ba kani ka skol ba kan omla ban pediang ya ka jing penyaso kita ki college bat ka lemda kila pendak pura ya ka jing weng no yala de naka skol ba nehu. Kani ka jing pensyai kalawan ru hadian ka jing yalang kabala long hapreng ki ofisar jong ka sarkar jela bat ki nong mikmat ka nehu hakaba lapoi sya ka jing yakut ba ka jing penkala ya ka jing penyaso bat kanu ka skol ba kadai ban buat iki kendon katkum ka nehu act. Kanehu kham hashwa kala penmi ya kajing pensyai ba kanu ka college kan omla ban penyaso era de sya arteli ki skol ba hakajuk kapur katkum katai ka an bala kedeu haneng. Ladap ban penkrea ya laiteli ki center thamai hashilong na kabenta ban penlong ya ka Common University Entrance Test CUET arhajar arpusan. Kini ki center thamai ki badon Shillong ki kenthop ya ka St Mary's Higher Secondary School ka Shillong College bat ka Shillong ITI. Habakran halor kan ka jing penmi ya kini ki center thamai u Commissioner Secretary Katnat Puli Putih u Vijay Kumar Mantri ula ong hanen ka sngi ba ka sarkar jela kalaya kran bat ka National Testing Agency NTA ban kentiu ya ka jing don ki center ban penlong ya kan ka examen ha ka jela. Ula benrap ba ka NTA kala sya skor ya kani ka jingkerpat bat kadang ya terai ringkat bat ka sarkar jela ban pentikna ba kani ka examen kan ya bet ya renti. Mantri ula benrap ba kani ka jingplie ya ki center ki bathamai kala rap ban penyo jakat ho examen ya ki khana balayo center manchwa syaki jaka ki bajengai ban yo tho no ya ka CUET hakini ki center thamai ki badon Shillong. Ki surok kanong ba Shillong kila sawa de ki sur perta ka jing rihnen ka sngi kat ba ka kanhuan jong kat tu kat ni ki nong song snong kala shim benta haka tiranga yatra bala penlong da ka seng bala ithu kum ka Citizens for National Security. Kani ka jing yai pai ba kala sedang na Civil Point hajan ka Hospital Civil Shillong bat lapen kot ya ka Harainu hajan Madan Kirkit. Hakani ka jing yai pai ba kiseng balang kidor barshnong kiseng samla kiseng kentai kilewan ya shim bentalang ban pen ya ka jing sngo komen halor ka jing job kari ya ka Pakistan da ka bakawe ya ka lama lairong jong kari bat pertashla ya ka jing penrem ya ki kam penteriam ka Pakistan. Kiriu pau khmat ka sain perthai kenthop ya ba AL hack bat uba san bor shulai rengkat kit khot nong yalam jong ka seng BJP bat ki shipai kiledon lang hakani ka jing yai pai ba kum kadak ka jing ya teli bat ka jing pen ya ka jing ya kari hakani ka sngi. MLA kama kurwat uba Renington L Tongkhar ulale jurip ya ka jingte ya ki kuota jong katnat ka koi ka khia ha light law sang ma kurwat ki bala shu sa teng ka jingte la palat ship house na menta namar ki contractor ki la shu e no kum tu ka kam uba Tongkhar ulale jurip ru ya ka jingya chaprang ka jingte ya ka warehouse jong katnat ka koi ka khia ha ka bala pendek ya ka kam da kumba hnyo phau na ka shispa. Harian kani ulale jurip ru ya ka office bala depte dangshen jong executive engineer katnat water resources hamau kurwan. Hakane ka jingle jurip lasan ran lang ya uba Tongkhar da district medical and health officer DMHO jong ka Southwest Khasi Hills district u Dr. FR Lartang executive engineer ka water resources uba DP Mukti bat u block development officer ka mau kurwat block bat katung ila poi syaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong ha ka por prabaji nya sobar ka Akashwani Delhi na ka banta ki khubor ki banwan na ka kani kadai ka Akashwani Shillong.